Katkum ka khubor barang shudep jiasan ngi i ha ka ba ki kato ka nengot ki jai benreu kuki kilaya penan kam da ki suloi bani hayarthma bar kila sha kanno ru ba ki de kila no Henry na kalyang kini ki jai benreu kuki ki besong basa Asaikul Assembly Constituency jong ka kongpok pi district kila penshai ha ka ba yedai bar kata jing sha kan tho ba kim don kti i bat kila no ka Manipur Kajingra suloi jongki kadai tang ban yada ilade ya ki pai benreu kuki kumju ya ka khandeu ka siap kabadai hok jong ki kuki ban shupan kan mau ya to jingwan Home Minister ka India Amit Shah sa Manipur kadai hadin ba jing hiartma ka balajur bat lapan i kumba arp santli gisnong ki bahap tang hapo ka wei ka subdivision la sha panjat pen pralut da ka jing sim khia ya ka jingjia labu sau puai tli ki relief kam bat ha ki kam lapan sa ka basau hajar ki breu ki bapat wir ban pen biang penbit ya ka jingjia la thau ya ka wei ka komiti hapo ka jingilam jong ka kanhun ki kuki inpi cycle gamkai kanega komiti kadon kita ki nongilam ki ban pei ban kit khli ha kaliang ka finance defense media and security medical and sanitation relief operation data management external affair transportation hospitality ha ka bayade pejing ujar FIR bar ka jing penbit penbiang ya ki ambulance Shushu kisnong ki bahap apo uput usam jong cycle constituency la ban yu tang ki senrang breu ki ba pahara harengkat ki suloi ha ki ti jongki bat kini ki suloi ru ki de ki blayo license na kasnong gang pijang ka ba jengai tang ke banyo kilometer na subdivisional headquarter kanai ka jingyai pahara apo kisnong layathu om ban penmi jing klumar re banyada ya ki breu lajong ki jaka puta kisnong ki thau om ba ki dan kti bat kileno kumbalakan tho da ki jai benreu mitei Kinong song snong ki badai jai benreu kuki kila penrem juru ya jing kan thok ki mite ba haman bandan ga jing ya siat dei ki kuki ki ba penmi jing klumar ningkong bat penyap ya ki men sim ba kordor hande kila kam ba maki kim judan kum kata ka men sim ki yeng tang ban yada ya lade bat ya jai benreu kuki Shushu kila penshai badan kato ka ne ki volunteer ki ba penyeso elade bat ki arm force tang ban yo pentebet elade ha ki training ba fair ba kin yo ka gon license namar ka don kam ban yo ya kata ru Gopo chongloi ha bauli kendo ya kito ki relief kam uyo i baga jing wan sami ki tiar kitar ki marba mardi kapan i baga dak jong jing kerdu bam wala kataru deling baga jing rap ki balang pa per ki nong tre kam snong ki riu shmet ki bala wan penbet penbiang ya ki jing kam kito ki breu ki basa hapo ki negi kam kumjuru kila yo priang shibun ki jing rap na ki nuhun ba per banajan bana jengai kum kanaga people organization Kuki Inpi KSO napo nagalan naga Indian Red Cross Society na nigrim shulong bat kiwe giseng na Bangalore ki bamla nyo perteng shu kane ka jingirap kala metoi shibun wat la ki jingirap kine tangkomba saula ne sansngi komju wat hapeng ka jingyo snam ne jingkurdu bam ka pen sngai mensim kolong bana saikuk subdivision layo i balawa ya kalama la ne kilama lairong jongkari India ha kirut surok keleng kiyo kihat bat wat hadu ahingru kane ga jingle jungki kapan i bakum kadak bat ga jingai kumbala tho ha ka Indian Constitution bawat apreng ki jinge Henry gadang don kata ga jinge tuli wala da ka sarkar jila Manipur kamla panwara ga jingsuk lane ga jinge tuli ki sngo sngan haba gi ui kalama lairong kabakawe haman ki jaka